Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Wadlana kalyang Sarkar Meghalaya kala shemni kilat kilinti bat ajing rap iki samla bat kitu ki batrei shiki wepar ki jala jongkari da ka ba ajing rap ru ya kapisa tangshi sanai marlai hajar tingka marwe Henry ban pendap ya ki jingdon kam jongki da ka ni kalai hajar lese kamlong ka basok ya ki tu ki badan shabar jala khamtam ya ki tu ki basong wai bat ki balado no ya ki kam ki jam bat dan ru na pedang jongki ni ki badan shabar ki bampat ya pedang ya ki kapisa lai hajar tingka haduk menta ya kanela ban ong hadien ba wai neki samla ubatrei ha Chennai jong ka jalla Tamil Nadu ulapan pau ya jing e jong u kumjo ka jing e jong ki wai pat ki para nong susnong na ka jalla ki ba pule batrei ha ka sorba jong ka jalla Tamil Nadu ha ka ba bon ki kemyo kamsho bantrei na mar ka jing pat sange ki kam ki jam na ka lockdown bat ka wai ka jing e kalong ru ya ki tu ki basong wai ha ba ki trayeng ki lasdang ban pendek ya ki na mar kim patla ban sieu ya ka bai wai yen Te hang ni ngapan pau yang sajsin ban kerpat yak Sarkar jongi na Meghalaya bahkan le no kham kloi ban arin ni kita transportation kana mengen la ban wan pai no kham kloi sila ka jong ka jela nomor bun ki jinge ki bangi sem hang ni kalong nomor ba kham tam gitu ki batrei haki retail haki restaurant ban haki hotel kila hab ban ino ki kam jongki nomor ko company kam la shu ban siu ya ketulap te ha ba dei bat ki trying haba ki shong haba ngi shong ing wai chani ki trying ro kila wan man kasmi ban pentut yangi ban kali yangi lanu ngan ai no ka ba yeng lanu mangin mi no nang ni te kham tam ha ba dei ba Sarkar ro kala Persyang ban yarab ini yak takalai hajar tingkah bat haduk mentaru ngim sem pat yo yak takalai hajar tingkah hangi te ladalong kabala ka Sarkar kanlong ka bala kre ban le no kham kloi na ka bantai jongi kana manginum sem jinjar than hang ni namar ngila nakaliang jongki no mi khmat jongki not isru ngila ya don yang meeting bat Sarkar jong ka Tamil Nadu hang ne po chenai hakan yo tarik bat nakaliang jong Sarkar nang ni kala ai yang jing Krishan ka bapura kana mengen la mengen le phai no chala ki jong ki yeng de menta ka sa government jungi la kan le no kham kloi ne em ha ka be de bar kani ne na ka leng jungi ting la kerpat ba gi kwa ban wan phai no kham kloi ngim kwa chu ban pen slam hang ni na mar ba de bar ki khna ki ba tre ni ngi la yo shibun ki phone call ki bala ya thu yang yi ki jing e jong ki na mar ki trying ki la pen thut ki la ki don ki bala sha be yeng no wat jakasa ru kim don shu Andai kadon kawai ka shelter house ka balapan baik dah ka north east jongi bengila phai ki melisa hang taro andai ka kata ka shelter house ka ba nakaliang jong north east ka balapan baik menta kam don jakashu la full te menta ngakwa ban hang ne ba itai khasi ila phone yangi wat ka bam ro imyo shu nomor ki yo rishon tang sisin chitayo te sisin chitayo kampat biang ki nomor isa lang ro ki khna naga manipur tikini ki kena ki badai na kini ki jaga ki lali phai no menta kasni na mara kaliang government jongki kala pen biang ya transportation te idon satang morwe de menta ila shufun yangi bat kili yangi bat pan jingerap yangi abaya de jakasa dingiru ngi sem jenjar ban ai ta ka jakasa ya ki na mar ngiru ngi sa ying wai ngi sa ha ki ying balap ai da company yangi dingim la ban piang ya ki na mar kia biang lut ki kot kisla kia biang lut na dong shadong tingak wa ba Sarkar kan long balak re ban pen bai ban le kham khloy ya ki jingkar pan jungi sngau ba ban Shim kialam ya kan de kublai shibun